Ka Seng Samla Katholik Sub-District Jakrem kala pynlong ya ka youth seminar ka ba shisien shisnem. Naduh ka laipo tarik Nailar haduh tarik Nailur hajar pusau ha Mary Help of Christians Catholic Church Jakrem a. Ki samla ki balawan ban bynta ha baroh ki lai sngi ki long shispa prapusan ngut na ki khandai tylli ki balang shnong. Ha kani ke sngi sdang kata kalai pau tarik la plie ya kani ke program da Rev Fr Defender Merthong Youth Spiritual Director harangkat ke jingadan lang ki sister ki youth advisor ki nong Trai balang bat ki nong kit kam parish. La yo ru ban pynlong ha keju ke sngi ya ka singing group competition. Ha kalai puai tarik la yo jing hikai halor ka phang pedeng. Me long ke jingkermen bat jingshania jonga Ko Trai naduh dang samla. Nakasam kalenong ke bah nyau puai ke dekat ke basan. Da resource person Rev Fr Felix Klein. Hakano pai sngi ki Samla Sub-District kila pynlong da ke jingyat ba ban Jingpynshai halor Drok kum bynta ban Jingpynshai ki Samla bat ki ba halor ke jingsniu jong Drok. Haka jaka penkut ya ka rally layo da ka drama lingkot bat ki Jakrem na Rangbah Donghahlait ba Malvernstone Marngar bat ke sister Lamtilin Thabah. Haka sngi ublei shi tarik ki samla kila yo jing hikai ru halor Drok bat ki weide ki jingdi penbuai da uba Anthony's Yong director ka Manbha Foundation. Haka no pai sngi la yo biang ka jing hikai na uba Dionys Wartde halor ka phang ka jingsha penthame bat jingsha penbit jong kani ka juk menta ka penjaitu bat penjingai ya ki samla na ka balang. Lapan kut ya kani ke seminar da kemas bekut balapan menta da Rev Fr Alphonsus Walang parish priest mokerwan harangkat ke jing senran lang Rev Fr Ebenezer na Saint Saviour's College Oid. Lawan ban penha perda ya kani ke seminar da uba Adelbert Nongrum MLA North Shillong constituency kum ukongsan. Layo ru ban aya ki award ki lai ngut ki samla ki ba la le bha ha ka sports bat ki kam balang. Ka Seng Samla Katholik Sub-District Jakrem kadap da kecing sngongu ya ublei ubaladon rengkat bat ki samla hakaba kilala ban penurlong ya kani ke seminar.